Kanega dega nalari news. Udon ban walan sepi, eki kato kanigi kubor badon kam, jonga tayo. Hadian ke jingkang dam, yaki turis boro hapo ke Meklea, hake jingwan yung ke klam kubit kat kendai. Henin ke sengi ke kat praterik, naiwing arjarvar, officer jong ke tourism mau keruan ba lambor ar khong tia. Ulayo ban pli pajba biang ya kene ke krem modern yang kebang itip ka sunstone kip haka ktin nongway kabadon hak snong nong na Southwest Kesehil district rangkat bat kidi khot jong ka yaupau adventure tourism association nong na nakaliang jong officer tourism plaken tu ya ki nongwan jong kai kibawan haka ni ke jaka baki deban burinti ya ki kendon baka association kalabu nang bahkan omdon keno-keno kejing syakentho bat kejing mensawa hapok krem longru ke bairung hakani ke krem kan longru sispa tingka kumbang itip bakane ke krem kedai ke krem ke bala paunam hakani ke than kadong jong ke Southwest Kesehil district nakaliang usketeri jong ke snong nong nak dom sokai usamla kermen skam kerja ula penpau baka benta jong ke snong dom sokai kadon kajaka ke ba itna kum ki jaka syongkai ula kentiu ya ki bawan jengok kai ni syongkai hakani ka jaka ke bangitip ke viewpoint kene ka jaka syongkai pengan bakin burom lem ya ka jingle khuj bakim dei ban bret pathar ki jakria ki dei ban bu ha jaka ki bala pen kre na ka benta ban bret ya ki jakria mentak singi ni laple ya ka ni ka krem nam bentaki nongjo kai perthai bakwa wan chengo sakani ka than te nakaliang jong ka tourism department ni pidang sobha yakinu nugi turis ki bawan sakani ka jaka tang ba nga kerpat yaki nongwan jong kai bakin sobha ban bud perking yaki guidelines ka ba kini ki nong penya jong kani ka krem ki ai happy shwa ban rum sakram kumbain uksa ba pimde ben rung merwai sakram bat haba pirung ru pide ben dabyang di helmet kita slide kiba nang ni na po ka seng ka ba penya ja kani ka krem kila ben IP te ka dor jong kani ka ben rung sakram kolong ba kalong sispa tengka kalau kuntup lang ya ka bairung ka bai helmet ka bai taslide bat ka bai yalam lenti namata season light bat season 1 bat ngakar paru yakin nong jeng kai perthai habakiwan sini kin burom ya ka mei mariang lani ka kabadon saudong sokun jong ka kerem bakin num bret pathar yaki jing jabo kabaki wanra bat kina thaba ki dasbin bakin long ki ba le khun bat kin long ki ba le donokor ha kane ka jaka bat kide bengej sneng ru yaki nong penya khanang ba kanum don kanunu ka jing susi kabanja hakane ka krem kalong kaba itenat nomor kane ka krem ru kadai kaba sina niki bokot ketim pareng ki ongka sunstone mo formation te kalong ka krem kaba kham phalahi bat kadon bun kilat kelinti hakane ka krem kalong kaba itenat kadon la jong ka jing itenat hakane ka krem ki bun ba ki jing o shrong ki ba ngila mensiam hakane ka krem bat ngalalap ru ba hakane krem idon we i kenja muncu ono kinja buktin pareng ki ongka fosil semua ki belong tho shrong ki sieng budlum hang tu ngalap tang iwe ken ta hadu menta ken banga ya lembah hak tu kram ken te kini ki jing o shrong ru kilong iper kilong lakajong jong ka rukom internet bandong ba kidon ki jong ki jing internet habun ki rukom ke ba ka kani ka memory yang kalasna ha kani ka kram ken but kani ka kram ka don bun ba kilat ha ka ba ki turesu kide ben dalet rung sakram kide ben dalet bat ki guide umde ben sulaj maroi kum to namarkan long ka ba ma yaki ba yo ki jalan ti sakram kata long ka jingken tu yaki ken bakin wan lang bat ki guide ki ba la pen biang kani ka association nang ni ken ka ba ni kong is no ban ai khule yaki ki obsarna pada jaga turis department pelaya dan lang hari ini balkon juri ini presi melawan pan ono ban penpau pertai bangila plibiang ini krem tangsi te ha kabede berkini ke krem pat apa
ngimla ban klam da pen pau na kapor si kapor na we usnem ya ki ba Brian hi ba lawan yu kejat ne ko ni ban pen itho ya kene ya ka jing itnat ju ke mai mariang ha ka bangi ngi bot ila ngi chu bodin ya ka kwa ki lawan nadu usnem arjar ar ma ba ha ki ka la long ka ba phalai bat hadu ba naklen ju ngi so snong ngi la perto ba ne lu mi pa ong ba kala de hi ka snong ju ki krem mar haus ne arjar ar bagi wan kamot ba kila le jurung hadu kendai sepau teli ki krem badan hau ne lu mi pa re ngi lap ba ka ba jrong du kedai kene hi ka mau teniang te ngi ai perto na ka por se ka por ba la na mar da klem ka jingwan ka jungki ngim tip na klian jungi ki na so snong te ngi ngoburo mi i ban ngi ai perto na ka por se ka por mar leng ba ka jingwan ka jung i ba ngi sa tip bat ba ngi penia je kene ba kan long ka ka jung kai na mar hang ne lu mi pa ka jing sha ki don ru si bon ki jaka jung kai am dei tang kene ka krem ada ya ken ye ki ba ki bu pon ban pej ya ka bangla ban pej ya ki india ru ki don ni ilum na ta ki ksat ki ai ru ki ya don bon hi nei ka wi ka bang ni sem jing na kalian jungi ka asan bangin le ya barok khoj na mar ba na ka bor barit jungi hi him pala te ngi kermen ba suki mot bangila ban pendap ya kini ya barok ki ka ba ngi hi ngi yu i bat ha ki ju ka poro kerpat ba ong ba nakalian jong ki bor ki ba khamhalor nakalian jong ka sarkar ngi kerpat ba ong ba te phai khmat lem sya kene ka asion ne jungi bangila ban pen ulong ye kene jing anut ne jungi ha kene ka dong ka thai jong ka nong na area hi pro ko we te ha ko we de ba ta ka bare bare ka dor kum bangile osnau hi bangile ju pria men ne kong ha ngi ki sim tang san pho tang ka re na du bawan kene ka lockdown na du mat sim snam ngi la ken tiun a ka dor sispa nomor men swang im padot ki helmet ke ngi su don tang ka to slide tingi sim san pho men swang sim san pho ko bairung bat ar pho ka to slide te menta pat ngi la ken no sispa ka long ba kumba la pentip de besar no ba sispa ngi la ken thublang bat to slide bat helmet tinga trai kamda kia nomor ba ila ken ye ka ba kalong ka babit itang tai ban sakawi pade long ka jingker pat ya baro gino wan pej kai ya burom lem bat wada i kano ka jing duna na kalian jungi ni kerparo ya ki ba sobha bane ai mesin bane ai boy e bor khang ba ngiro ngila ban pentulun ni kini kam kumba haki we ki jaka ki ba bane ya long lem long rekat habaro ka we ka rikasi lani ka jalai bro ka we ni na kaliang ka stong suskai aba ngidon hak ni ka benta ngidon dia ni ulum balong kum kerja klane u benta ban pejkai ane ka jaka ba internet na ka benta ka kam juga kai pakai ya bangi khot dia ulum terong masnya bat hadu benta bat ngidon kata ka jing tumu na kaliang snong bat ketiu lam ya ni ka kam juga kai hak ni ka dong ka thai bat kham tam ka ni snong jungi lang ba ka jing don jong kan ga yaw pa ad ban sar at sem asosian ru nado kasnam arajar khatra ha ka ba kan ga asosian kala running lani kala penya ya kan ga krem motenyan bat kala ban pi ya kan krem ha ka to hi kasnam bat ni la ju tre rengkat na ka bata bat ketiu ya kan ga kam chu kai pathai ha kan ga dong ka thai ku jungi bat la ban ong ba lang ba ka jing don jong kan ga jaka hak ni ka benta lane lab nong ba barok ka we ka ni ka area jo snong na lane ngi pej dala ki jo pat ba ka dai ka we ka benta ka ban kring ya ki nong pej kai lane ki nong jo kai ki ba wan hak ni ki benta ba lane ngi pai sia ka ni ka area ka jo lane ni bu poin jo ni hak ka ban kong ka jing ka ba pen phalang ngi ban bangin snai ya kini ka jaka pej kai lap nong ba leng ba kejungwan jong ketika project ifat hakasnem arajar pra
hakaba kala ai kijing yarap yang ni nak benda snai nu poin kabalong arpulai hajar bat lading perkat season perkat bat nilap ru ya kijing siapa kamla benda kijing sa henry lengba kijing yarap jong kinong susdong berhawai nilai trade dak bormat haduk bangin pelong ia kenika 2 poin hakni jaka bat haduk mentah nilap teng ia kenika benta lengba kenika skim MNRGS kebangi dang sedaption haduk kenika sengi ke mentah bat ngelaman ong ba haduk mentah lani haduk ke sengi ke mentah bagi nong jungok kai lani ke bawan pekai ha kenika area ke jungi tidak long sibun ladang ini lujor haji por ke baladet nyok bat ngilap sibun haba i peniaji kumia kiniki kam lani peniaji kiniki kam jungok kai pertai ngilap sibun ya ki kam lap nong ki kam jaklia lap nong ki kam pen jaklia kamariang bat kum tatar nomor kata ngi kum kisnong ngi kerpat ya kinong wan jungok kai balal dalong kabala bas ngau bha ba pinsim me ke jingit kle dalade yelade wat nombret pathari ke plastik wat nombret pathari ke bilor bat wat nom le jaklia bat kham tam e lap nong ngaken tu kham tam e ki samla kham tam e hakadi kebam bat kum tatar wat nom pen kumar lane wat nom kren ye ki tin klemakor knang ba kane ka jaka ka jungi ganang ki arsya ha ka kam tu kai persai namar lada ngimla lada ngi barok ki bawan ha kane ka benta lane ha kane ka jaka ngimla bane simkhia dalade yalade kamut kalaban pen isaj medno ya kane ka jaka ka jungi namar kata ngaken tu ya ki nongwan jung kai barok ba sngobha ba phini budlem ya ki kendon ka ba ha ka ba ka sinong kala debu batlapan ong ba haduk kane ki sengi ka ba menta ngi nakaliang ka sinong ngim padio ka jing yarap ai na kinu ki department jong ka sarkar lajno nak nika MRTS kebangi trehi dak government jong lengba ki jing yarap lengba ka skim nomor kata kadaung akan tu ya ki department ki baper kumba pila bay tingka dan kumba pila ju yarap ya ki wei ki benta haki wei ki sinong lane haki wei ki jaka nak benta ka kam jong pertai seobha phailam ki ma sia kani kadong katan ke jungi hakba lapnong ba kani kadong katan ke jungi ro kadai ka wei ke benta kaban kring ya kinong jo kai pertai lakalong ya kinong mekalia lani ki bana India bat ki bana Sabaru bat ngelamnong ba hadu mentah lani hadu ke sengi ke benta ba kinong jungok kai lani ki bawan pekai ha kani ki area ke jungi tidak long sibun ladang ini lujor haji por ki baladet nyok bat ngilap sibun haba i peniaji kumia kiniki kam lani peniaji kiniki kam jungok kai pertai ngilap sibun ya ki kam lap nong ki kam jaklia lap nong ki kam pen jaklia kamariang bat kum tatar nomor kata ngi kum kisnong i kerpat ya kinong wan jungok kai balal dalong kabala bas ngau bha ba pinsim me ke jingit kle dalade yelade wat nombret pathari ke plastik wat nombret pathari ke bilor bat wat nom le jaklia bat kham tam e lap nong ngaken tu kham tam e ki samla kham tam e hakadi khabam bat kum tatar wat nom pen kumar lane wat nom kren ye ki tin klemakor knang ba kane ka jaka ka jungi ganang ki arsya ha ka kam jung kai persai namar lada ngimla lada ngi barok ki bawan ha kane ka benta lane ha kane ka jaka ngimla bane simkhia dalade yalade kamut kalaban pen isaj medno ya kane ka jaka ka jungi namar kata ngaken tu ya ki nongwan jung kai barok ba ngobha ba phini budlem ya ki kendon ka ba ha ka ba ka sinong kala debu batlapan ong ba hadu kane ki sengi ka ba menta ngi nakaliang ka sinong ngim padio ke jing yarap ai na kinu ki department jong ka sarkar lajno nak nika MRTS kebangi trehi dak government jong lengba ke jing yarap lengba ke skim nomor kata kadaung akan tu ya ki department ki baper kumba pila bay tingka lani kumba pila ju yarap ya ki wei ki benta haki wei ki snong lani haki wei ki jaka nak benta ka kam jung pertai seobha phailam ki ma sia kani kadong katan ke jungi hakba lapnong ba kani kadong katan ke jungi ro kadai ka wei ke benta
kaban kring ya kinong jo kai pertai lakalong ya kinong Meghalaya lani ki kibana India bat kibana Syabar